Yaro you try. Te hot apois non snam ubakut. No new hajar apusan. Ngidon ke ktien manai fi. Shwa bangin yo snam ubatmai snam hajar apun rio. Nia lingba uhabru lenong ba rio kar bakat kendai ko omnia. Ya ka bang ngidon kum ka angkor ya ka mensiam banet dan ru bat baskam. Bar ka ba lejsut syakata ka ba hapo jong ka jingka. Pitep niam ngidon kam hai kene. Haga jingim ke jongi. Uterai uang bangin don aplen jo kata ka jingka hai bat nama ula kular te un pa ki angel ki jong bat honu snam hajar pun rio ngakwa when you tu ipi pindon aplen jo ka jingka jong kasnam ke jong trai puli. Jeremiah kalenong ka ba arp kendai kar bakat wei ko ba naba ngatep ya ki jingmut ki banga perkhat syapang jong fi ong trai. Ki jingmut ka jingsuk ken te ki jong ka jingsnio ban ai ka jingkerman ya phi ha kapol bakut jong phi. Kini gen jadi ktien jo ka jingkerman da jong pi. Utrai uang utep te ka jingmut ke jonga ka jingmut ke jong pi. Uyu ilot ka ktien jom le ka ong ken mau na ka ktien ka jom le ka ong ba ka jing perkhat ka jong brio ba ka jong ble kam ye dei ka ju ka ye jingai ba. Ka de hang ni ken u ble u perkhat ka jing suk ka jing jong pi. Akwa ba nong ye pi hau nu sna ma ja pun rio. Pinyo ka jing suk ka jong ble ki banget ye ka ni. Pinyo ka jing kemen ka jong utarai. Ken mau ye kata ini ki bla pai su utarai ngakwa ba nong ye pi pinyo ka jing kemen ba ka jing suk ka jong u. Pinyo ka ba pala ka ba pimpat ju yo menu bat tu nget ka ni ka ktien ha ba pi ngap menta nget ruhi mde tang ka ba pin su ngap dan lem bat ka jing nget ong ka ktien ka jong ble ken mau ha ba pi ngap don ka jing nget wanum tension le se menta baro si snam uni snam aja pusan pilaya limba utau snam uba pim i don jing kerman shu pim i don jing suk shu pilas go kumban i no you try hene kwa banong fi ya ka ba pi bet ong ka ktien ka jong ble pin yo ot ken mau ya kata pin yo ot ken mau ngam keren kai na ka ni ka jaka ngi keren ni ka bala tho na ka ktien ka jong ble kadang ko banong fi ya ka ba pi bet menta pin ot ken di kini aku unang ipi haba pila bet ya kata kecing tang menta finyo ya kata kecing suk baru sisnam pisong tang limba kecing yang kecing smusi pisong tang limba ke aku unang ipi utarai ong i kecing mut kecing pi hende ong ka kecing jum le kecing mut kecing brio ba kecing mut kecing le kaya pen Mut ke jong blai ke jing mut ke jong brio ma bangi perkhat ka jing mut ke jong blai nginam la perkhat. Ngidang la perkhat ya jing mut jong brio re ka jing mut ke jong blai dalai le nginam la perkhat ma. Kumba kembali lak keren ban syama ka arjar arpun rio ma fiang. Ba uniusnam arjar arpun rio kan ngin long ki belak syaka dak snam ke jong blai man. Te ktien jong blai ko ong ni limba jekap kala nang basan ka khat ka ba khatsan ko ong ni. Te kata ka jing duai ka jong ka jing kan pen kia ya utau bapang bat utrai on penyang ya bat lada ulat le pop yaki ulat le yaki pop ya kita on map na ya kan ya kadi kajing tu lupa ya pi baro om dah kajing tu lupa kadi ka profesi ka ba ublei ko ban kran ya pi ki bapang ki bastam ya pi ki balek pop ya pi ki ba sedang mon syakri utrai ki sedang mon libut utrai kan ya snam sedang mon kala ba mon na utrai kula de fi kan ya kadi jing kula jung try wong te kita ki berduai dah kata ka jingat kejong kata ka jingat ko ang ba kan pen kia ya utau bapang baro mula da fi wan shu try fin yo ya kajing pen kia bat kabam long shu ma kabam one shu repeat ma kajing pen kia kajong try ka jing pen kia janai kabam ju repeat la da doktor dang pen kia kadang dan ka repetition ka ba kajing pang kawan phai biang dai hakani kajing pang ka ba ublei pen kia phi num phin kajing pang kan wan phai shu kajing phi bat kai ba ko man kan shu ong pen yeng ya phi ki banang sama syakri wat num sanget no kajing syakri jong phi ong ulak kular ba ya phi un penyang sunan ya phi ru bat ulak kran no ni ki bapop un map na ya ki mas dang manduai bo ble nyarap ya phi un ailat ya phi un ai ka kabu ya phi ba pinla pinyok khia ki bapang ki nyok khia ki beran kam ya kajing jing krisyan ka jong ble krisyan ya phi un nyarap ya phi ka lenti ka ba fin klam ru ble clear te ka ba kodor kalong ya ki bapop ublei un map ifi bat lada fi zang ma syakri hau ublei le ke ka bamla bat phi hau blei kalong bala tin jong blei ko ong ma ngala ban le ke nam hau tau ba pensai bor ya ba oi ta ba pensai bor ya um sim ko jong blei
sang man kerpat chu blei ai phi musim khoi bala da musim khoi jong blei unan ha ka jim ka jong phi wat mut ba ka ke ba phi phim la blei musim jong blei nyarap ba fin la lada phim la bani ka biri lada phim la bani ka kyat lada phim la bani ka jing sum ba so jing so ba per thai musim khoi jong blei un pin so ba un pla ro ban pin ki iban shan lapin ken mai fina ktien ke jong blei nu jokam baroi ka ktien ke jong blei ka ong ba tu khot ker pat ka kerteng ke jong ate pin yo la em wa ha ni si ngo don ba pe yanga yangi hang ni menta pidon hapering jo kata jing klumar jingmot unus nam bar arja pusan oi vi pim sung thu sung thao pim don kata ka por ka ba pino ani ka biang de unus nam aha pisngo ka por ka ya wut bhot ngako apa nang fingi ema ki sngi ki bakhado lanang pendap ka ktien ke jong blai barho ngako apa nang phi tu pen khre no e ka jingon ke jong tarai ngas ngo menta kat bang adang keren ya kan ke ktien ke jong blai don na peng jong phi ki bla ya lai samla hunus nam aja apusan pi don na peng juga jing klumar juga jingmut pilas ngo kuman pen yap no ya le di le sini kam de ke jing ya lai samla ne pidu no yanu ba koridor ha ka jing em ke jong phi ne pi don na peng jo kata ke jingmut ka ba mla shu panong bo soitan ulate e ka jingmut ke jong phi kani ken ke de ktien nam ta jong phi ne we yo nes kal no ba khat ar omlong ke Yones kalau mending kong ke dekat ke bakat ar kong. You ta ubala pediang you la pensai boy you ban khat you kum ukun ujong blai. Kadi kani kanya ko apa nong fi. Film e ha ke jing em ke jong fi. Film e jing e ke me film e jing e ke pa. Film e jing e samla film e. Ne ko apa nong fi ujisu u e ya fi. Ujisu ye japi ken mau ye kata haswa bangin jam sunus nam aja pun rio tangani ka we ko ba nong ipi ujisu ye japi takadau yones kal nomor lai ka khot ka bakam rio ong na ba ubleu ye palat ye kata ka perthei ulai ti no elau khun ubla khamarwe ombo wan sekani ka perthei banduk le ye ban pikai re ban syayap nan ta ka pop ke jungi ban syayap nak na benta jungi ken mau ude ujis la sait lot da snam ke jungu ya kitu ki jingpang ki jing sita ma met ke jong pi ya kitu ki bar khoi ki jing kuluma jingmut aka jing em ke jong pi ujis ula de sait lot halor ding phra ken mau kita da snam ke jungu de kata ken ke ktien ta ko abang fi to long comment ken mau ne ma ya no ko phra ko be spo ko ong ba da ka jing comment ke jong try ka long ko bor dap da ka jing comment ke jong try let's see if ong ngam so don lat ngam don lenti shu shanungan pai shanungan let ka lok ke chonga kala e yanga ka samla chonga kala e yanga ne ko abno fi tanga we ka lenti uta ude uji su kan manu umdai ka spa umdai ka kiat umdai ke ko abno fi ko fi hinman ki para jonga to kala no ka bomot IT no ila di shu try dap ta ka chingkemen ka jong try si nai long kum ne ba pilong menta unus na ma ja pun ko abno fi ba pi jam nai jam ka kiat nai jam ka chingkemen ka jong try teng the one new year ko amno fi bon ki breu ki shat bar ka perthai ki di ta ka kyat ki di ta ka biar ki pen snow pha de ni ka perthai her ka ktien ke jong blek ong ba ka pai no jong ka pop ka long ka jingyap kim la on snow thu e ka ta au ko amno fi ai ba ka ni usnam ra ko amni ka jingkemen pen snow pha yu try se pen snow pha yu try ko amno fi ngam tan e tam wan num pen snow pha ka perthai nei kwa le e jong ni ka perthai mun jing mod ot ki la da phim pat khoi ka do nu mdon chingmut banjam shu snamu wa thamai la da yala di pimpa pen thamai de takada ko ba no ifi de kata ken ka ktien ko ba no ifi te hot nginya duai lang na benta chung phi menta kum ki khon ki chung trai nga ba di ba ban shan nginya duai lang ba phitang la shu ban IT yala di hau nu snam aja pun ru kan don ke ching pen thamai ngan IT ban shan nginya lam ni ka ching duai menta te kong ba ktien chu blei ma ko ong ba philong ki bla bless haba phya kri trai mat nang ni smart ngin duai nam ta bo blei bless fi ka ka ba phila ka ba philong ma te tong ni ben doi try ji halo su ya bless pa ki kon try ki nga ko pen try manai ji ke su ching me ku ko blai try ke chome kana pa bless ke kana ki the khon ke blessings chome ka pa jome ko try ji haswa su ki bangin kon jam jome shnu try snam shema me aja ko pun try ru ji su kana kana try kran ke jing dap ko snam jome ba ko try thamai ji su kana try kana kran ke try jing the ji ka su jome na ko ngai try pa ji su men kana dan ke ngai jing ko ka try ha ji ke su phi ba ko try ji blessings ka su jome ko pa ngini pa kan ka dap ki khi kon blai jome ko pa jome pa ki ke beran jing kame ka ki jing pa kya try ki kya ko try ji su try beran tu kame ngai ka phi jing map ba ko jome pang ko try ngai ji su ngai ki men ta map ko pinyo try kya ji su shema me ngai ko try pinyo kya ki beran kam ko try try duai ji su pa begini ya ba kata pang ka try jing pinyo alam kya ya kata ka try jing ki penyeng ko pang try ji try su ki
yang kia mame ko tra. try Jesus Oh how ni Jesus, ara jar Rabba kundro try Shan Jesus me ko Talabaya ba ye Lipa. try babon ki men sim Oh kin yang Reba men Shan shakriya me ko Talabaya try Litra Jesus Jesus baki Beba. babon ki men sim ko Oh pakin lek Reba men prai Shan ka karteng Talabaya ke jome Litra. babon ki men sim ko try Oh Jesus Rabba kin Shan pai me ko Talabaya try Jesus Jesus kin Beba. e ka per thakin bot ya me ko Yes, try Lord. Jesus Oh shema me Rabba ko try Shan ngana bless Talabaya ikon Lipa. ke jome ko pa Oh barki Jesus Beba. barok ko try Jesus ila dakim la ba ni ko Oh pa men Rabba sim Shan jome try Jesus Talabaya Lipa. ngana bless do men sim jome ko try Jesus Oh baki men Yanda Labba men sim Shan ko dor ko Talabaya pa Lipa. kin dap do men sim ko jome ko Oh try Jesus Jesus bakin Beba. la pa try Jesus bakin ya Oh kalendi Rabba ke jome Shan ko pa Talabaya Lipa. ha karteng ke jong Jesus Oh ngadoi ko yes, try Lord. Jesus ngadoi amen Amen. Amen. Ublayin kerkui fi sialang baro. praise Lord Teh mo. amen Second do next.